Shisien te khlieh shrai. Balai. Ngam lah ban leh ei. Ani la bau ji ma. Sar ko ka met la khein mo. Ha? Phi ir nam tan. Tu sno ba khlieh leh sti no ai roi nga. Bok ba don tu tu yang lai. Bok ba ni ra ni la ba. Aje e lai. Ntat nga bret bret na tu yang. Da bret tu na makna. Pat da nut bak mor mo. Shisien te khlieh shrai. Balai. Me she shro kini. La kini ko. Ya ne ma bo ne. Yuk jikin lai. Shro ne ma. Khat ai. Total ya. Dung dung pom. Mo sa le menen uwe ai. Menen ya uwe menen. Menen siam ai sun rit menen. Ra chrong ra. Di ne jeng bang mo chudung rit bu. Thi ai bang. Sa dah ma sa. Sa dah ma. Kano? 5 phut. Sa dah ma sa. Sa dah ma la sa. Prak pom. Si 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 si. Sumor nang san sura la kynyu. Nang san sura mo.